notrong idei ibreu ibaslur ibakren be thar ikijisa im jurite ikrami thar ikijisa bade notrong udai u flur kari udai khawai kari ngakitbok ke yai badeng ba in syat in klan to bulai un dalam terkat berpi ukur kui kam kijam pi ya kijingle jingkam yang pi malakas tingi ong puri li puri yo puri blai tem dora tika puri blai hi borobor kadai nak mta kajing bahaman sim ku jungi kajing bahaman sim hi ka theo ya ki e baro khoj namar kajing bahaman sim hi kari kajing i da kajing i hi ngi job ik perthai amdai da kajing le jubor kajing le jubor hi borobor pila bandon ka spa ka phau bat ka bible ka hikai ngi ka ongkum no lada pinomla ban thiet ya ka jing i da ka spa ka phau bo phi don lada phi thiet ya ka jing i da ka spa ka phau bo phi don pin chat nhiều beng hau ta bo i da ne ka ta ka ba i namar ba phi penon kam bakla da ka spa ka ba phi don na ka ni ka daw ba ki briu jungi hadu menta kilong thik kum kimrat kimreng isa thiet bat uni unong thiet i borobor u khain ksau u khain mrau ya kitu ki barang la ban thiet handai lada ki briu jungi kim treshu ban die ya la die hakapor election ne nyim pediang shu ya katok tengkap lia kani ngila laj lut ngin salaj lut bat ngila laj kala trekam sya kan katakan demokrasi kade halor jong kani kebangangan ong ipi dei tang na kijing hikai kila ban penkiu leni kila ban penhiar tikane kijing hikai kebangi ngiyo baro si kata hadu ka jingim jong orang ba menta nadu jong khna ngiyo tang kijing hikai bantan arsut ingi na kani kadaw gamut ngai le persya yakini ki borkhoj walada ngade ban thom ni kasang ru handrei bunsin habangang timsi timsang kibri bisnosi bat balik bisnosi namar kade kijing don kijing tip bas kem ko jonga kijing tip ko bajeliu ko jonga nak takdaw habang perkhat kemersim jonga ngamut ban timsi handrei kami namar bang dom sisa ngadom jing dom de baru hi ba timsi hame khalayam dei de batim si tang mafi bade ndrei bun kia benya pi haba pi timsi ndrei lare kran nya kijing sha dom dei tang mafi batim si breu haka jing dom timsi wat mangaru haka jing dom dei ngakum timsi oh ndrei ngasio thu ya la jo lada ngampel thut ki we lada ngam asne ki we ka jing timsi ngam rakhin pop handrei dei ki we ken ki ba pendom dei ki we kin bo pen bitar namar ka we kalong kum ne pi ka imlang salang ko jungi balei ba unong bala ukam dakai tipsi banya auto uriu le suk le aram uriu bale suk le aram hi borobor nomor bo ubiang te ni kum kinong bala mentang apu ka khendau ngalapu khendau kum bakla desngo da u sping mo kheu ka kho siu lani de pu da usla mo kheu ya ka tersim jak kemi jaka banong ablei lani amei lani apa nyilat jak timsi dia mentah habang asa prek ngadi unong bela ngalasa tram ni prek kam tampur telang mars ndei tram dei bombe yakane tikmi jaka bangin laj ablei leni amei apa ngilai dak tinsi namar balei bangi ngidi unong bela kajing sasti jongi kajing jenjar ka jongi kajing kuslai ki jongi ngitrei ngikta ngangan ongi pina lor bangi ngitrei sitom ngitrei minot ila ka jong kam nalor katang nang sakhen ben baling isak henben namar kita ki balik asuk le aram hi ki nyoben yengi sibun kublai se jango ifi bar khot ki ba kersan ya i plat na phang mo Jupiter Links ba ai man suwa Jupiter Links mo ka YouTube channel jong i mentar badang ngarang le ya to nang le takmut pi la ai dan artli channel kawai plat na phang kawai Jupiter Links dia mentakasi ngas ngokumen bang ya kandu bari badang notrong idei ibreu ibaslur ibakren be thar ikijisa im jurite ikrami thar ikijisa badang notrong udai u flur kari udai khawai kari ta blai ti ngakitbok ke yai badang ba in syat in klan to bulai un dalam terkat berpi ukur kui kam kijam pi ya kijingle jingkam yang pi malakas ni to bulai un dalam terkat berpi hakilang baro ya pir kumjo warga yinga sam jong pi ti ya chakman wadri watiang namar ba bonsin hi kibriu jongi penon kam baklan du mensiwa namar kibisni ban ki ubri lojong ban yo bor ubri lojong lani
ban pha ban miat bro jong ki bisni ti na kani kata ong pi ki to ki ba bisni hi bor na ye theo ki namar ba kampat yar ka jemut berkat jong ki ke pala ban pen he ya kata ka business yung bro jong ki pala ban keti yung bro jong ki pala ban hikai yung bro jong ti ki suhun bakin long ki sakri na kani kata ki sa bisni te ngi pede ki bakwa ban long kenrat yala kadau ka siap yala ka it ka hima yala ka snong ka tha yala ka jala jong em ni de benya sip Ini ben teror tatare di disa. Ini ben bari. Ini ben teror tatare. boleh sibut ko boleh jarno ye pi bro